kong. Balei kumne? Ni, ni ïa shong shiphang. To, to, to. Ni ïa thuh. Jia ïa phi kumne? Ni nga sheptieng palat ïa to Aadhaar te ki ong ban shon Aadhaar. Phi la shon ne phim pat shon? Em. Nga ruh ngam pat shon. Ni nga te ngan sa bieit phi tang ba nga sheptieng ïa ne Aadhaar. Kata kein da ngim shon ruh ki ong ba ym ai shuh ta ka khaw ration. Ta ki kran ïing ruh ki ong ngin ym ai shuh lada phim shon. Ni ta ngin leh kumno ta. Kata te. Phi ruh ym pat shon, nga ruh ym pat shon. Nga sngew ki ong hana ba. Lut ïa kiei kiei baroh. Kata sor. Ngin leh kumno? Kein ki ong ba hana ba. Kata sorkar ki ong ba lada u sniew te ngin sa ïaleh. Kin leh kumno hi? Tip se ki ong hana ngin sa ïaleh, kin ïaleh kumno. Nga te ngam nang batai shuh. To, ki ong hana ba dei ban shon beit, lada ym shon ym long. Ïa kata ngin sa ïa peit hadien hi. Nga ruh lada long kumno kumno ruh. Ngan sa peit hadien. Ïa kaba mynta te kein noh phi. Ni kata ïa leit noh shuwa. Nga mut leit donkam. Shuwa phi mut leit donkam. Nga mut leit donkam shatei. Ïa, ïa, to. Ngin leit ryngkat. Ni nga la sngewshem jingeh ngan leh kumno. Lada ngam shon ruh ki ong na 100 sngi ruh yn pynduh noh. Te da pynduh se 100 sngi hangta te nga la ïap thngan. Ni ngan leh noh kumno tu. Ngam nang batai shuh. Balei phi kup kup kumne ha barang bad phi kawei ruh da ka pliang la kum kaba bieit. Ni kong. Ïa shong shuwa. Ki ngam banse nga hap kawei da pliang kup da knup. Namar ba nga la sngew lynga palat ta ka mynsiem ba nga sheptieng ïa to Aadhaar. Ngan leh noh kumno sha. Balei phi sheptieng, nga ruh nga la dep wan shon, ym lei lei re. Phi la dep shon? Hooid. Ta khlem lei lei. Ym lei lei re. Ka long hi kumba ngi long. Ta ki ong hana ba ka khmat la kum khmat ksuid na tyrsim la kum tyrsim ksuid ki ong. To hau peit ïa nga mynta nga long hi kumta. Ni tip shuh phi nga te ngam sngewsynei batai shuh. Ym lei lei re ïa mynta ka sngi ruh ki don ki nongshon ïa ngan ïalam ma nga ïa phi. Ïa. Kata ngan da leit khot shuwa mynkpa phi. Leit khot mynkpa. To ngan ap ma nga hangne mo. To kata. Ngan ap ma nga. Khie leit khot mynkpa. Namar ki ong ba hap shon bad baroh arngut te. Ngan leit khot shuwa ïa mynkpa. Oh, khie ong ïa mynkpa jong phi ba ym lei lei re. Ïa ngan ïalam te iwei i kong ngan ïalam ma nga ïa phi mynta ruh ki don ki nongshon khie. To leit khot ïa mynkpa jong phi. Oh, phi la wan. Oh, ngi la ïa wan. Ïa ngin ïa leit ale, ale ngin ïalam. Ïa. Ale. Sngewtieng. Kiwei kiwei ki ïeng hangne kiba kim tieng te. Nga bad phi balei ngin ïa tieng. Ïeng. Ïeng kham hadien ngut ïeng rehas nda ïeng kham hadien. Oh, u te iwei ba wan hangne. Ba ïeng hangne. To ïeng. Ïeng to. Kane ïeng shuwa shuwa phi khmat. Ïa, ïa, to khublei lei, khublei lei, ïa. Une kmie te ba. Chapti. Oh, kan. Lada me chapti balei me wan Ïeng lain. Ba kata kan bang ser eh, ïa kata. Ton. Ai, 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 kong hangne, kong hangne. Ai, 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 ai. Eh, dang kong hangne. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. To, kam lei lei, kam lei lei. Ai, ai, kong. Lada ni kpa bro, ba lei ïu. Lei lei, lei lei. Lei lei. Da nga ba la khñiuh kum jumai ruh ngam pat da sngew ei te kmie. Ïa, ïa, ïa. Shim. Shim, ïa, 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 ïa. Hai. Pynshitom ïa la jong pyneh. Haba ka pyrthei ka la shlur te balei ngin ym shlur nga bad phi. Ngi lei ngi la dei kita ki dei tymmen ngi na ki long ban ai mynsiem ïa kiwei. Ni wo. Ni leh noh ni nga sibang. Ka pynpat leh ma nga mo ïoh ka. Shon, shon, shon kawei kawei mo. Shon, shon. Wat khñiuh sa baroh ka kti to. Ni, ni, ni. Okay. Oh, balei phi leh kumne, peit komputer ruh la sniew. Ni, balei phi sheptieng kumne? Ni nga sheptieng ba. Ni ki ong hana ba. Dei namar ksuid te ni. Ni nga te nga sheptieng palat. Ka sorkar ruh ka khlem wan pynshai de ïa ngi ki bieit ki them nongkyndong ba u long ha kano kano rukom ruh khlem wan pynshai de. Ni nga te ni nga sheptieng. Em leh kumne wat sheptieng, em leh re ngin sa ïakren ma ngi ïa ki bahalor. Te kin sa wan pynsngewthuh ïa phi to, em leh re. Ym dei re une u, ym dei re une u Aadhaar u dei ba sniew, ym dei re. Dei ba bha te phi dei ban shon beit, ym dei ban sheptieng. Shon tang kawei ka kti hangne. Buh beit tang kawei ka kti shon. Ïa ngeit ïa kita ki ba. Ki ba la kham tip. Nga bad phi lei to ai ba kan. Nga bad phi ngi dang ïa long kumne to ai kin wan pynshai pat sa ïa kiwei kiwei baroh. Phim dei ban sheptieng kumne mo. Ha pateng la pateng. Ngin sa ïa kren ma ngi ki bahalor. Te phi dei ban peit sa ka khmat kin ban. Ni peit noh. Namar da phi shon tang ka kti te bym pat long te phi peit bha. Pynheh. Em, wa, em, em, em. Peit bha kan pyneh ka khmat, pynheh. Ni wa. Wat leh kumtu. To la biang. Pynbeit bha. Sa kawei. Peit noh ki khmat kein. La biang. Hooid. Te ngin sa, ïa ngin sa ai ki kot shibit. To kata. Ïa kami. Ïa. To ta. Khublei shibun ta. Kata ki kmie ka jingïatieng nga bad phi te. Ïa leh ïa ri na shwa shisha. Hooid, kein ha jingshisha ki bru sorkar ki la dei ban ai awareness program kein ïa ki. Ne ba ki nongkyndong jong ngi dei ki dang ïa sheptieng tang ban shon ïa une Aadhaar ruh. Hooid kein. To tang ba ym lei lei kyrmen ba ïa kiei kiei kin sah bha. Ha ka jingshisha kim dei ban tieng ïa u Aadhaar, ki dei ban tieng ïa U Blei kein. Hooid, long bapli kim pat sngewthuh te mo. Lei lei re ngin sa ïa pynsngewthuh ngi hadien hadien. Hooid, hooid.